Khuborjylla Phibaro Shikitup Khubor ka donbosco media network. Kimat bakong san minta ka singi kilong. Pli u MLA jirang ya ka science laboratory ka school Savio Higher Secondary School Baridwa. Khot ka dorbar ki wahe corneri lom jantya ha ka arpunyaw tarik NAITUNG. Sha Rehab Center Pasumar ke HYC ya Samla balangop haudrok. But daki khusnam pinchlor ka sarkar Meghalaya ya ki jingtre ki hospital. Tumantang ina pai shiki Khubor ki babanya. Uba sostenes sortun MLA jirang kum ukongsan ulapli ya ka science laboratory jong ka Savio Higher Secondary School Baridwa haka arpulai tri NAITUNG haka jingadan lang ka Rubidas District School Education Officer Ribhoy ka Reverend Sister Molly Thomas Principal ki father ki sister ki nonghikai bat ki khinna school. Hakani ka sngipli lakir khu yakani ka science laboratory da u Reverend Father Raji ka Savio Higher Secondary School. Kadai kawai na kishlem pule kabala ya ki jingshakri sha ki Samla pule haki Shillong kathan Baridwa kabla dan ya ki kerdan pule haka arts commerce but science. Ya kani ka school lapin ya da ki sister NAKA sing reunion Catholic. First, I'll say thank you for the honor that you have given to me. Actually, I have not done anything yet for this lab, science lab, but still to be continued, and then I'll be from today onwards. We would like to also lend our support, especially in the education, where we all expect that our village, we expect the society to grow from day to day. So thank you so much for everyone, and today as I've already voted, I'm very excited, very happy to learn that Savio High Secondary School, they are going to start with the science and with the opening of this science lab. I hope that students will get more and more knowledge from the school. Loving Father, as we come together, create this science lab, we ask your graces upon this institution, that the children who are going to be molded over here may experience your presence, your guidance, as they form themselves here in this school. May they go out to become better citizens of this great nation, especially to our northeast. May they experience your love, your care through this institution, especially through the teachers who are caring for them, through the hands of these sisters who are animating them. As we inaugurated this science lab, may the students who use it may be protected from all. Ka dorbar ki wahe akur na rilom jaintia ka balaseng halor ka nongrim ban pinne pensa ya ki riti ki dustur ki riti ban yada ya ka jaj ben rio kumbala pin Khubor da ka riti sinshar kari India lingba ka 6 schedule dangshen kala kerpat ya u chief executive member Jaintia Hills Autonomous District Council ban ithu no da ka baka ai da ka an jong ka council ya baro ki kur ki jaj ki badan harilom jaintia la ai jing mutru ban bu kindon halor ka jingdan kam ban yo NOC nakirang ba akur shwa ban pan ye ki schedule tribe certificate khamtam ya ki to ki basangkurim ye ki rang ba ki banabar Jylla ni ki bomdei ki riulom ka dorbar ki wahe akur rilom jantya ha ka jingalam bakin thup ya u president ukro lamsalan ki pariat ki vice president u Khuborkhylla Udi Donstone Khongla Ugremlin Bare Assistant General Secretary haka arpulai tarik kilapan bana pat ba bahaka arpunyaw tarik NAITUNG kansadan kador barba ni ka jinga kando lang ki wahe akur ba repair bakinthop nadu ki president vice president secretary bat ki executive member jongki sengkur narilom jantya ha hall chilang raj jowai but hakate ka dorbar anyamir jingmut halor kumno ban pin scam bat pinne pensa ya ka kur ka jaj khamtam ka bahir pateng nakakmi
but anya kren ru halor ka jing ai kulmar ye ki schedule tribe certificate ban pinskem ya ka jing long riulum hakani ka dorbar kindon ru ki riu shampang ban batai bat penshai kirpang halor kani ka phang Kani ka por in liang yang kai nong kit kam yang ka dorbar gi re kor gi jaitia long yang vice president jens ku sekretari yang i ko ai khana ong wa den wa da bi kra kam ni da hadu de chemo cm yang ka JCDC extreme members yang o ka phanga wa kamari to wa dia karpani o cm wa temen na yang kikor kiwa em par jentia ne kiwa em chabar le ni na jentia ne te ko ar ne to wo e ya ka NOC ya kiwa pan shil trai kham tam ki tu ya korim da kha go ya korim khala ja ki mi to ja em ja ki ko ar ka ko lewan to ko im an no ka an ko temen na yawara ikot wa kariti gusto yang i kat kam dapat Khubor juga British cara yang dari India ini kesuksesnya. Ternyata orang ni liang yang ini dorbar orang dapat kat bopun lah. Ya kaya Shillong yang ki wahekor nadok i presiden i vice president dan secretary wagi external members yang ki sankor negi dorbar kor kita presentia. Ternyata orang ni orang yang kam ki ekrami kana tadabok tarik ipun manika hakani ka ar nyang tarik kaman kisi sajan hay pol khat bi je hayung wale yang chinong chileng ra ta hakani ka dorba em ka bantang ka wa uya kalam ni wa kamman upun bai pensori yo pen scam wa penne pensa kam tam ya ka kur ka jaj ka wa hier ka wan naga bai ta ka wa ar ka bantawan yo lang ya kalam chuchui hayato wa EA Kulmar yak shil tribe certificate open scam yeman kerpang neman reudom ki kawalele kam thamna yoktim no ika kam ginong ya ki nongyalam gaseng hinyo trap youth council HYC Mauthat Ration Circle kilayo bat kurup drop ringkat ki ternia inject na uwe usamla na Mauthat Ration hakamiet jong ka arpo tarik unaitung ki nongyalam ki HYC hadien mikila dep yaslok ya uni usamla ringkat bat ki bahyeng kila rai banlit bu no shaka jaka sumar ka badan ha asam ya ka balatip kum ka Alive Again Foundation boon yo ya ka jing sumar ka bapura banlat na ka jing kirni ha ka jing di drug ki nongyalam ke HYC ringkat bat ki bahayeng hasem kila senran ya uni usamla shakate ke jaka sumar u president ke HYC Mauthat Ration Circle usamla shembor langren ulapin pau ya ka jing sngokemen ba hakani ka singi kila yo banyalam ya uni usamla shaka jaka sumar ulakin tu ya kinongilam shnong bat ya katanat pulit banshim kya bante lakam ya ka jingrung jong udrak ha Mauthat Ration bat ha ka district hi barok away to nagalang jong ni kum ka new trap youth council mata ka si ar pulai trek naitung ar jarap sau idap dak jing semua kumen hadu kata-kata batang ingit scam bagani lek se gede ka jingalam bastat ke jong play nakamta jong ni kum ka seng bat kerpang jong ka wei ka long ying nang ne napok ka dong ka than motorisan jong ni hak ba mata ka si ka ar jong ka tayo nilayo ya ka ban yalam no ya uni usamla wei ni Samla jong kadong kathan motorisan ubala kerni bat im singi nagamta ban pendun kam yo ni u jingdi basni ubalong udrop haki snam ki bala bun snam ba hadu mata
ti lengba da jing sutu jingmut jong ka seng rekat bat ka sem ilarai da goi jingmut bat jing kut jingmut jong samla bat im no ka jing im ka batmai ti nagalian jungi kum ka seng rekat ka sem mentakasi yo ya ka ban yalam no yum samla wei niki samla ubala ngat ha kadika apot bat ka jingkerni yum drop bong jing sniu nang ta ka jing im ka jongi kum ki samla jong kabri new trap ti nak ta unif samla ngin nagalian jungi kum ka seng yo ya ban yalam sepo alive again foundation hangti hapo ka Jylla Assam ti nagalian jungi kum ka new trap youth council sa hisen ngi kerpat ya ki pajba nong shonong jong ka dong ka thai motorishan ka district eastern west Khubor kawai ba nagalian jungi kum ka seng kum bangila sedang ya kene ka thma persya udrok nadu ubnai jemang jong taw snam arajar pusau ban yele persya ban dengkong ya ka jisniu jong drop ka bala wan bansar ya ke jing im bat ya ka longren yang jong samla jong ke jap new trap ti hadu mentamane nagaliang jungi kum kai choisi i klempat syong klikti gila persanghi halagi jong ibot ibor naga bata ban rad dengkong bat ban thau thamai pat ye ki samla ki bodon ke jing kala ka bomut naga bata ban im no ya ke jing im ka thamai khnang ka Joint Directorate Quality Committee and Patient Safety Division ka Sarkar Meghalaya haka arpulai terik unaitung kala penlong ya ka jingle buram ban pinkup nam ya ki hospital bat ki jaka arjing sumar ba pher jong ka sarkar ki bala no asen yang ban pinbyang ya ki lat jing sumar ki ba khambha she ki pai ba nong shong shunong ka Ganesh Das MCH Hospital kalayo ya ka laksha certification nakabenta ka jingtibit jong katnat operation theater OT jongka ka Ganesh Das Hospital kalayo ru yaka khusnam kumki jaka sumar batibit tam na pedengki district ka tu ka nitali ki jaka sumar bah khamat tam ki jongki primary health center bat ki jaka sumar pat ba community health center CHC kalayo menta usnem yaka khusnam kaya ka nakabenta ki jing shakri ba kinsai ki balong ki nuksa babha ye ki wepan haba ai jingkren hakani kasngi ka mentri ka kwat ka kya ka kong amprin lingdo kala ong ba kani ka khusnam ka dei ka jing ithu ya ka jing persang ban ai ya ki jing sumar ki babhatam shekin nong shong shnong what happening ki jing duna u commissioner but secretary katnat ka kwat ka kya u joram beda ulo ong ba ki khusnam ki bala sam menta kasngi ki long ki sakhi ya ka jing etre lang shimin siam ban kintio ha ka jing shakri ban ai ki jing sumar ha ka kwat ka kya shabaro ki pat ba ka Jylla. Your hands for as they receive their awards. Kundan Pizzi. To the hard work that all of you put in. As I was glancing through the various frames of the various presentations, I now realize that I have likely been to not less than 65 to 70% of these institutions. And I'm very, very happy to see that our visits to the institutions across the board have motivated all of you to work harder and to ensure that you deliver the best services to the people of the state of Meghalaya. Like Dr. Zoram and Sir Ram had said, awards are not that important for us. The award in itself is a recognition of your hard work. But the challenge for the government of the state is to ensure that alongside these awards, you're reaching out to citizens and being there and providing them these services when they need them most urgently. I must thank all stakeholders. I have rarely visited an NGO-run facility. And I was telling my officers that likely in my second year of term, I may be able to focus some attention on these institutions. But in year one, I really would like to see that
Haka sin ka Baningkong, ulat ke Jylla Pagu Johan, haka Arpulaitrik Unaitung, ulalay rung ha Office Khasi Hills Autonomous District Council, KHADC, Banpli, Yaka Library Jong Council. Lapidang buram ya uni ukri do ke Jylla, daki dukhat ke Council, haka jingalam u Chief Executive Member uba penyat sings im, u Deputy CEM, Deputy Chairman, ki Executive Member, bat ki Officer. Haka jingkren pedang sngobha ya ulat ha office ke HADC uba penyat sings CEM ula penpau ya ke jingkemen ke bakrau halor kini ke jingwan kiu jong ulat ha district council kanongri nong sumar institution ya ke jinglong bekirpang haka jat benreo khasi haka ni ke Jylla District Council kejungi ya kaban yo ban play pai ba ya ka Khasi Hills Autonomous District Council Library de ngasro ban pen pawe ke jing ai kublai nakaliang ka council hi pawe nakaliang nadu i deputy CEM ba PNCM i chairman jungi iba lamprang bla pada mudan tasni naktai deputy chairman jungi Pak Charles Marga naktai baro ki em bat ki members joka housing away kamtam lu ngaso ban ai kulai ru yaki officers yaki staff joka council di away mentakasni kan long kajing sa kan mau nak saya kajing ya enti joka council kajing trekam namar ba hakini ki nyo pulai tili ki senam nadu usnam khat khandai spa sanpuar bangiyo ya ka district council hapo jong ka 6 schedule jong ka article arspa so pusau ar but they minta kan ni ka kenti bangiyo banbu ya kan ni ka library ngasuthu babon kintip ke ka library ka long kawai na ka jaka ka bangi lum thop ya baro ki jingtho ki ba pher khamtam habai dei bakani ka library jongka district council ngibu ye ki kot ki baya dei bat ki riti ki dostor na da kalong hakasin shar khadar nadu ki CM du ki rai hadu ki shnong nang ta ngibu habai dei ki khndo ka siap ngibu habai dei ka jinglong jingman kerpang kani ka social custom ka bangi ong ne kata ka rukom khenkur khenjat ke jungi nang ta ngi don ki record habai dei baka ki an ki kendon ki paper ki soda na laishnong ki bahap hamau that ration block ki bakin thop national meriau ramsiet bat kinshi bangla haka arpulai terik unaitung ki layakendu ya u video mau that ration CNRD uba WR masar ban ut hu ba kini kishnong kimmi kerteng haka scheme PMAY u sodar ka kinshi bangla uba aibanri kupar ulayathu hadu khat nyotli kishnong kim shampau kerteng haka scheme PMAY uba WR masar BDO ula pensha yakrukom jet yakinong yo scheme bala penshong nong rem kat kum ka socio economic ka census lingba ka survey ka ba ka office ka phalum jingtip bat pet sani ringkat bat ki durkidar haka application jong ka sarkar ban pentikna yakinong yo scheme ula penpau ba ka jingkentat yaki kerteng jong kitu ki bala pan scheme ki bade bandan bat shong hagi yeng ki batang ar kamra lada ki ladan bat shong hagi yeng ki bapalat ya ka ar kamra kinom yo yakni ke scheme shu ulo ongru ka jingjet ye kinong yo scheme kamdei nakakti jong kani ka office ni naki sordar henry kat kum ki kendon balabo daka sarkar india kulis buna mabai dei bat kani ka scheme PMAY ba ong kata ka scheme ba ayeng ya ki baduk ba te ka rokom jip ya beneficiaries kala dei kat kum ka census jong warajar khatwei bat kamadin kat kum kata ka socio economic kas census jong usnam arajar khatwei te abai dei bat kani ka scheme hakisnam haki baladam te kala don shua ka round ka ba ningkong te hakaba kila don katukan iki longyeng kibayo ya ka scheme te hadin jo kata hakisnem ada makalanga
haki arajar kanyu kalawan sakan ka phase 2 jong ka scheme bagi khot ka awas plus ti ka jingpen ka jingjit ya beneficiaries nakaliang jong ka sarkar kala Peit lingba ka socio economic census ti hakapor ba ki donkamban verify long yakini ki beneficiaries ti nakaliang jong ka sarkar kala pha ya ki field functionaries banlet survey siapo field ti bat ka jing survey ru kalalong lingba ka app kumalong haki por kiba mentah ti bat hakapor ba ki survey ki shon yaki dor jong kitu kilong yeng ki bale ase ki bala banyo ya ka scheme ti hadin bala adaple ya ka survey bat bala upload ya ki dor kita bat ki cingpetit siapang ki beneficiaries Uba Arden Miller besayamot ula pelat haka arpulai trik unaitung hayeng shong jong u hakintan uman lat nongkrem yaki scheme pen roy shnong ki bakinjo shaka R. Sign pulai klor tingka jong usnam R1000 arpulai R1000 arpusaw haka jingyalang balingkot shwaban penbena bat pelat patba yaki scheme haka jingdon lang kiri rangba nakani ka constituency Uba Arden ulaong nalor kini ki scheme kipisa balamang ka sarkar nakabenta ki MLA ban pinroy yaki constituency bonsien kim judap lani biang nakabenta ka jingdan kam bakir ki jong ki patba bonsien ulaong kinong mi kamat patba ki jusay nala ka jong katulap ban pinbiang yaki jingdan kam haki constituency jongki tengkarong na katakan DJ ngihapan bo barabang ay kipat ba lengba katakan scheme kibabun ni ngai lengba kay ka bank account juki siya ka bank ka jungki ngapan ni ki bank account juki ban na pa pisa laino tang gitu kibadan jingi aga bank ka bangi hapan ay ka pisa ngi persyang ban kiar ban ay ka pisa dai na mara ka daw nagalang ka jonga na do nga sedang menikuni election ngau pa ka yeng jung MLA kan de ka yeng ban peniang lain by the way by God by Islam nega jingko aga jingkolong paga sarkar ka de ban penbiang ki jaga suma ngam snowden kami kata ka sipola ba pinaya nga ban ay by the way naman ngamla ban penbiang lot iki pai ba teng hapan buri yano kumno ban ay hapai tinggi kap ki bade ban ay ma ban si sampai ba sipola pinda ladang ay tang san haja yeiwe ibapang minongpang atau constituency tang arspa ngot lalut kata ka sekolah telong bi bani kana tang arspa ngot si boy pang constituency ngimla akan kimbiang nut nama kata ngismu setting bangin penmana bangidan ni kata ka sekolah ndengi ai ha bangi tip ru ya ki bangi ai ki bade hok sisa neladang le super bra bagadan kata ka sipok arpola ngatai nung yang lain hende pan ampai doi ubam de hok runiwan yang lain hende dai nam dai ne talabang balai phi thu khana tangi ki sekolah balai phi thu khana kum nu bisa me ka arspa santola lembat ki wei ki scheme ki baga sarkar ki nongelam joga police of the people party habe ki ong ki pai ba kamdan kata ka bai dawai kabamot ndai banwan yang lain hi yung MLA bat ka ke badan ka bangi ai su pai ba ka dei kata ka balamang bat ngin hap ban da thol the bishar yagi ket ki bangi dei banai mla ban su ong ka bawan hiyeng ban ai kata ka sam spa syajar dun jemut ban ai bai dawai dan bun ki won pan bai dawai hang ha tai khubor Uba Arden Miller besaymat u President ka Voice of the People Party VPP ulayathu hakilat patay Khubor ba kinongelam jong ka VPP shen kinsahir ban bet simbay yakani ka party haki district bat kishnong harilom garo ulayathu babon ki reorang ba na ki santali ki district harilom garo kilapen pau ya ka jingtrang ban bet simbay ya ka VPP hakini ki jaka ulong dan ru kiri orang ba ki bala ai jingmen ban pin yang kirtong na ka by election na Gambay Greek constituency ka ba usaleng ula no habola job ya ki election Lok Sabha Natura parliamentary constituency
Henry Ulong ba ka VPP kanum le kirki lani bam jaklun uba arden ula kentat mador ya ka jing ong jong umentri rang ba ukon rat ki sangma ba kiseng phalang kimla ban tokit lani talasi work permit na kinong bala ki bawan na bar Khuborjylla kibal pan pa hundre gini ki gibri ki penbit pi kiseng phalang jongi kila sya penbit ha ka sarkar MDA kila sya penbit ha banda biak ka sarkar MDA ka pas ka resolution nam tak ILP om da ka jing thmu ban pentrikam ya ka ILP hundre ban laumet ya ledi na ka issue ILP ki pas ka resolution bali kim dawa na ka sarkar India baga dei ban weng ya ka presidential order ban revoke ka presidential order ka ba issue ha ka tu ka sngi hi ka ba ki shong dorbar ban weng no ka contain khasi jaintia na ka preamble jong ka Bengal Eastern Frontier Regulation ngala de kren ni kani mong gi seng bahalang kila sha shet shubor kila sha pon ha ka sarkar MDA timenta kila de lau shwa ya ka jing ya ka issue ILP na ka kti ki jongki kila de nyat se Delhi ya ka ni ka benta te kibri ki badan kum kata ka mindset ki belum mainstream ke rukam perkhat haki hi ngami baganon ke jing perkhat kerpang yang try muluk try jika haki nomor baka lapen he pensan le si ki shabar nagani ke nakari ke jong kinum suthu ye ke jing dot kami ki an bane dai te ngangam phla ka jing kren ke juki ten ringa shusmo sen ye ki seng balang bakila sha shet kila sha pon ha ka MDA 1 daga ba ka penbit bagi pas ke resolution nagam taban pentrikam ka ILP People Party wat apring ke jing Kim jika por ke jing bunkam dai bangin reach out ikini ki lani bangin ya kendo ikini ki we ke ngelam jing ki we pak ki beri haka dong ka than chate lam mut kadan ba thai ke jing thu jiko party ban penyang kertong GHADC thai ha Garohil ngin num pat lot e ban ong ya ke GHADC ya ke MDC election ha Garohils te nri ke chong kapor lada niyo ya kapor ka ba pulut kendian lese lara kapor ka sya ngila ban der se Garohils te hendrai ya mentahi ke jing perkhat ke jing kalong baladangi hi ngin plet jimut hi ya ka arhupra ka MLA election hendrai ngimla ban tip pakai ke development ke ban mi agni ki hendiat sni ke kinyak tanah kitu mentan kilong ki Khubor ki bawan shapi na ka Don Bosco Media Network